Jingpule na kita bu isaya nom yitu lupa kalandong kabalai pra kadkhod iway hadu pra bad arpaway hadu arpoar hagitu kisngi uhezekia ula kempang bad ula boy hatmir jinyam teu nong yitu lupa isaya kun u amos ula wansha u bad ula ong hau utrai u ong kumne to ben ya kaying kasem champi Naba pin sayam, but pin kochu. Kumta o Hezekia ula pai khmat sha ka kenro, bad ula dwai ha utrai ula ong. Do kin mau minta go try. Nga kirpat yame kumno ngala yaj hok hakmat chome da ka do nur ka bukhuj, bad ngala le ka badai kumba me yoi. O Hezekia ula yam pat do nur. Te utrai ulakren ha u Isaya. Ki ong ha u Hezekia ba utrai u Blei jong u David u kpa jompi u ong kumne. Ngala yo sngo ya k jingwai jompi. Ngala yo I ya ki ummat jompi hakmi. Ngan pentam sakhat sansnem ha k jingim jompi. Ngan penlat ya kne kanong ba na k ktien jong usiem Assyria. Pat ngan yada yaka. Kane kalong kadak yapi now Blei try kanrat. Ba unle ya kane ka kaba ula kular. Hakmi ngan pen pai dadin shipo kirdan ya kasirngiu jong kasngi kabano halor kabaje u ahas. Kumta kasngi kalapai dadin shipo kirdan na kaba kalano halor kabaje. Namar u Isaya ula ong pa kinshna shiling knyap ki sopong bad saken tha hau to jaw pa undup koy u Hezekia ru ula ong ka kadag bangan let kiu sha ka temple utrai ka ktien chong utrai kasam na ka kita pu Isaya nong itu lupa kalenong balai pu pra kat khachipo hadu khat ar pat khat hinriu ngala ong Hamar shiteng kajing im jonga ngala day ban klat no nga day ban letsha ki kerdop kanyamra ngala du ya kisnem ki ba dangsa ngala ong nganom yo issue ya utrai ha ka ri chungki ba im nganom yo issue ya uno ubriu na kito ki ba shong ha ka perthei ya ka ying shong jonga la rat no bat la wengkum ka ying jan unong ab langrat lakum unong than jan melakli ya ka jing im jonga me ot yanga na ka kor than bat sngi bat me pen sasti yanga ko kinran ga ab kirmen hame to kin pham ya ka bensim jonga to pen ko yanga to palat im yanga ka gospel kat kum Matthews pukhui klanong ka bakhat ar kat khod iway hadu pra Hakaya kababyang u Jisu ulayat lengba kilingka ko ha kasngi sabat kisenran jung u bakitngan kilasdang bankhet ya kiterjuk ko bat banbam haba ki pharisi kilayoi ya kane kilaong hau Jisu hapet kisenran jume kile ya kaba ombet banle ha kasabat u Jisu ulapai ktien Pimpat jingpule mo ayu udabed ulale menba mau bat kibriu jung u kilatngan ula let rong haying Blei mau bat kibriu jung u kilabam yaukpu balaterwa hau Blei kakam kaba jubet mano banle laitang kilingdo ne pimpat jingpule ha ka an Moses kumno kilingdo kiba shakri ha ka temple ki penkhen ya ka jing Shong Thad Sabat Henry Kim Kit Bob AA Ngaong happy Dan hangne uway ubakam kraw bane ka temple Lada pilape phang bha ya ka jingmot chong kane ka jintho ya ka jing it isen a ngakwa ya ki jin knya pin dala penrem ya kine ki briu ki ba klempom ukhun ubriu ulong kenrat jong kasabat ru ka gospel jong utrai